CEM Kdew Sing, ngi da ai burom shibun ïa i mo ïa ka jingleh jong i. Te ngi ruh ngi kwah ba nangne na ka por sha ka por ba ngin ïatrei lang bad ka seng ïew. Kumta kum ka HNYF ngi ai burom ba ka la wan ban support lang ïa ngi ban ïatrei lang. Te mynta kan lada don kino kino kum kato ka jingïakren ka jingïamih ha kato ka sngi ba ki mih ki kynthei Khasi ba kin ïakren ha kato ka rukom, kato ka dei tang ka jingkren lap lah jong ki. Ba kim tip ïa kaei ka jingshisha ba ka District Council ka leh bad ka dorbar ka trei. Namar ka District Council haduh mynta ruh ka trei na ka bynta jong ngi ki Khasi, ym dei na ka bynta kiwei ki jaitbynriew. Te mynta ngi kwah kein ba lada ki don kata kaei kin pynshai kein. Ba lada ka dei kata ka jaka jong ka municipal. Ym dei kato kam dei ka jaka jong ka municipal, ka dei ka jong ka Hima Mylliem. Te ka Hima Mylliem te ka mut ka dei ka District Council ka dei lang. Ba kin peit ïa kata. Lada ki ong ba ka dei kata ka jaka jong ka municipal, te sngewbha pynshai te. Pyni kita ki kot ki sla, u pud u sam jong ka municipal naduh ka dei ei. Te mynta ba kin ktah ïa ka Hima Mylliem bad ïa ka District Council ba kin kyntoh, ngi ki seng ngin ym ailad. Ngin ym ailad kum ïa kito ki ban pynthohbria ïa ka ri Khasi jong ngi. Mynta ba phin shu leh benami lane phin shu leh, ba phin shu kam ïa ka jong ki briew, mynta da wan check trading license, mih da ki Khasi hangto. Te kito ki dkhar ki dei kiei? Ki nongtrei jong phi, pynshisha. Lane u dei u bahaïing, u lok jong phi, u khun jong phi, pynshisha ïa kita. Namar kin shu kam ka dei ba don te kam lah ban long. Namar katno ki khun Khasi jong ngi ban shong tang ban die wai dong kim ïoh. Hynrei ki ïeng hangto ki die alumuri, ki die ïu. Mano ba kyrshan ïa ki? Lada don ka jingjia ba u dkhar ba u Khasi shah kem u khynnah Khasi. Kum man ha kane ruh. Ba ki pynkem ban ïa u khynnah Khasi. Balei ki kem, kum ki longkmie kim lah ban sneng ïa ki, ban mai ïa ki. Ba haduh ban da ai pulit, ban da ïa wan ka huri hura. Kato kam pynitynnad ha ka imlang sahlang. Nga te kum ka longkmie nga pynrem kum ïa kito ki jait jinglong baroh khoit. Kum ka longkmie phi dei ban long kum ka longkmie. Ban mih na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada ki longkmie, kynmaw lada ki long ha kato ka rukom, ka ri bad ki khun jong ngi shano kin leit? Ynda wan ka por ki khun jong ngi shano kin leit? Namar lada ki khun shynrang jong ngi ki dei ki waitlam, ngi kmie ngi dei ki stieh ban ïada ïa la ka ri. Ym dei ba ngi ngin shu ïaid ruma. Kata phew ki snem ngi la im ha ïew. Naduh ngi nang khynnah ngi la ïohi lut ka ïew ka long kumno. Ha ka por jong ngi bad mynta ka long kumno. Ban ïaid lynti ruh ym don, ka entrance jong ka ïew ruh ym don, la shu ïa shong pathar, ka shah ba lap ka lynti ka syngkien. Kam dei te ka por ka jingkynmaw ka myndai ba pynïaid kumto. Mynta katno ki tourist ki wan, ka pynisih ïa no? Ïa ngi ki kren. Lada kren tang ïa uwei u Khasi lane kawei ka Khasi kren ïa ngi te. Ym dei ba kren tang ïa ki. Nga te tang kata, nga khublei shibun ïa u CEM mynta. Namar i la shim khia ïa kane ka kam. Lyngba ka Hima Mylliem ba ngin ïa shim khia, ngin ïa trei lang ba kan wan kata ka khuid. Na ka bynta ki nongshong ïew shong hat bad na ka bynta ki nongleit nongwan ruh. Tang kumta, khublei shibun.